bunsin ha ka jing em samla jongi karung ka jing perkhan badai tang ki bahe spa bat ki babiang ka pisa ki bala ban pen sngobhai la ka jing em samla la jang namar kat ka bangi kwa ni yo lut ya ka e baro ki jing sngobha bat ka jing kwa jongi Henry ngan ong ye phi kata karukom perkhat kalong ka babakla bat kam ya hap setia namar kamut tang bangi biang ka spa ka phau tang bangi yo ye ka jing kwa bat ka jing thu baro lane tang bangi dai ki khon ki badan ba em kan pen sngobha no ya ka jing em samla ka bangi ya lenti man la ka sngi Henry ken mau ba ka jing pen sngobha ya ka jing em samla kam dei tang ki bor jang ka spa ka phau Henry ka jing pen sngobha ya ka jing em samla jungi ka dei ka baning kong hi ka jing kongu bar ka jing nyau kor jongi ya ka jing sneng imai ipa ka baar ka de ka jing em bangi yat rengkat bar ki hukum na ka ktien ka jong belai ka balai ka dei namar bangi dan ya ka jing ka jing leret ka jing nyau kor ka jing nyau boram ka jing le sbun ka jing le bha bar ka jing ya sha ya ki wei bat ki para brio ka basau ka dei ka bangi em rengkat bar ki jing duai lada ki ne ki dan ha ka jing em sama jonga jeng phi ken mau ba dei maki ki bala ban pen sngobha ya ka jing em sama jongi wat langim dei wat langim dan ya ka spa ka phau namar ka jing pen sngobha jongi kamlong ya ka do Henry ya ka men siam kumta ha ba ka men siam ka sung ka hun klem ki jing kuslai kata ken ka de ka spa ka ba pen sngobha ya ka jing em sama jongi namar ka de ka spa ka ba ka sarang kamla ban penjan bat ka ding kamla ban thang ya ka kum ki samla tungin ken ma langi dai ki badong langi dai ki barius pa Henry ka jing kemen bat ka jing pen sngobha ya ka men siam ka kham kor shis pa sha ban ya ka jing pen sngobha ki bor jong ka spa ya ka do